Kajing ai bat kajing et ba kajong blei u Jesus Christ shapi hagni step. Ya jingpuson naga ktien kajong blei. Ginyu pule naga syntiew ke beningkong u Petros kalanong ke beningkong. Kadkot ke ba arpusau bat ke ba arpusan. Ktien ke baong naba ke do baroh ke kum u phlang bat ke burom jong ka baroh ke kum u syntiew u phlang. U tau phlang u yap ryngkhiang baru tau syntiew jong u hapno. Hynrei kata ke ktien U Trai ke ïaisah bymjukut. Tiga ni kalong kata ke ktien ye ke boleh ïathuhkhana babha hapi. Ke ktien ke jong blei di step ke penken mau ini. Pada shisha ke dok baroh kalong kum u phlang. U phlang u yap staino. U phlang u yap haga jing ryngkhiang. Bat kapor ke jung kalong ke belengkot. Kum taru ke jing U Blei haga ni ke dok. Kalong ke belengkot. Bat kalong tangkum u phlang. Ke burom jong uru kalong kum u syntiew. U bayap staino. U syntiew wad lada baroh ki tenat banyepet baroh kiso tenat banbu haplau lani hayeng hynrei u syntiew umla banne islam un telorno un yapno walada ulong ubay tenat banpet haga baningkong hynrei onda ulat telor Om dan syu kiba ibang ban peju. Kum taru ke burom bat ke nam ke jong breu ke long kum syntiew. Umi upo shipor hynrei umla ban po junom. Te hynrei ke ktien ke jong U Trai kam long kum ke ni ke do. Ke ktien ke jong U Trai kam long kum u phlang ladi u syntiew. Ke ktien ke jong U Trai ke ïaisah bymjukut. Ke bedeng ba ke kendo kan lidno. Hynrei iwei dak ridru inom lidno na ke ktien ke jong blei. Ke ktien ke jong blei ke long ke ba kodor, ke ba krau, ke ba donbor, hadu kata-kata. La perlong ke baroh da ke ktien. Badai nak terkadau ke wei bar ke kerteng ke jong Jesus kalong u ktien. Habang idon ye ke ktien ke jong blei ke donut. Ngidon ye U Blei ha ke donut jongi. Habang Jesus u yeng ha ke kerdop ke donut jongi baru tiet ye ke jingkhiang. Badlarangi play un wanrung hapo. Ken mau Jesus long u ktien. Lada ke ktien ke jong blei kala keren. Bat ngi pediang ya ka. Bat haba ke ktien ke jong blei ke don apo jongi. Ila ruban ong pengidon yau Jesus Christ ha ke donut ke jongi. Tadai nak tak kedau di ke sengi ko mentah. Ke bandingkong. Ken mau baki ike baroh ken lidno. Ke spa, ke bor, ke burom. Baroh ken nomla banne haga jing ke jong breu. Hynrei ke ktien ke jong blei ke ïaisah shaki bymjukut. Hatu fidoni ke ktien ke jong blei haga jing Lada fidoni ke ktien ke jong blei haga jing Kanehi ke ktien ke jong blei. Kaba kan ai jing ye pi. Om tang ye ke mensiem. Hynrei wadi ke met. Ke jimut jung perkat jong pi. Tu ai bahagia ni ke sengi ke pementah. Habang iyo sungo ye ke ktien ke jong blei. Ken penken mau ye lade. Baling bahagia ni ngej skem ke jing sarong thala jong ni ke perthai. Kanam yo jaka haga jing ke jongi. Itu blei ke jing suk ulong rengkat bat pi haga ni ke sengi.
Perbuat nom klet, U Blei, U ïaisah kumba phlang. Amen.